Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kadon sibuna eg story ha po jong nega film. Kadon ga story ha pedeng mukpa badukon. Kadon ga story ha pedeng muta ukon bad actress. Pat kadon ru kata ga story ha pedeng ukpa bad ka khon. Te kini gi story long haka liang jonga ka e banga itnat ba namar ba kadon gawai ka scene ba ka jinge shun ha pedeng ukpa badukon. Kata ga ka story ka ba ngai lagi ruh kapor pangapit ini film ngamla akhirnya ban mudur ba uni ukpa kan don kai ka ta ka jingshun jong ui ha halor ukhun la jong bat kata ka ba kumaga oi phi ba ka ba ngam pat ji ira ha film khasi hare bunsin kane ka shailong be ha pring ukpa jong tau aktor ka don kai ka jingshun jong tau ukpa aktor ya kata ka ka ba u yalam tau khun jong u haye. But ngamla than ban batai pi kita namarwa ka story hi kala kalong ka yaj bet but kay ba ladanga batai pi phinam sang thu tang ba lada pi wan page pade ka film hagtu hi ka por ba hinsa ong bet ka film ka dei ka ba itnat banam but pi phinam ba be kay ba pi sio ka pisaro hagpor ba pi wan page ni ka film ha kumno ngano piba ka film ni sisi ni bangisna yela tristom hadu kata ka jing tristom jongi pade kamde re bangi tristom yela de hendai ni tristom ban penitanat khnang ba ka film kamde re bangin pej mangi hendai pej mapi ki pajba ba long kai bangi tristom mangi pade ngi persyang bej ban penitanat khnang ba pi pade nda pi pej ka film pinsa itnat ha ban pej bat pinsa sunat ba ban pej te lada hagni ka por ngitra istom kataru lada ngimyo kersan pada negi pajba te kalong ka ai ngin sadu mensim no hi bansna ye ki film lane ngin du mensim no ban tre ye ki kam ki ba ngile but katba katap hirang ai jing support pada ya ngi ki ba sna film ki ba produce film kata pada ngirang la susu ban sna kita ki film ki ba itnat te kata hinan yang songa Fiba berat mutap nilai iba fiba penye dengan film jam hilarious kemudian ke akhir kelak menyatu kum ki producer buat ki director yang pun film ke jeng yang ni ka film ka film ka ba itnat ba nam lahir ban thok phi ba ka don jisa kata ka story ka ba songkhya but ka long ye persibo na ki weki film but kamdon de kata ka jinge de namar sai don gini ki film ba don hi kande thang thong ni ka kamye de batwe te kane ka film or ka film ka ba itnat ba palat but ka don ro kata ka story ka ba phimla ban mudur ba long kadang ye kisin pidang kwa ban pej ha du dakut sindon pin salap ye kata ka story ka long kumno te nagleng jonga ka film ka ba itnat ba